nganget menen kasni filaya rengkat ka jing Shem jong phi badu Jisu nganget scam kala dan ka ka ga phla ka jing jong phi ba phi Shem badu ba ka ka baja hadin bang Shem badu kolong hakani ka singin sa jam pada sakawai hadin jong ka jing Shem ga jong badu Jisu ka baja kolong kani bangi tip scam ba ka jing ka jonga bat ka jongi ka Bible ka krenshai ka ongkum ni ba mangabat mangiru ngitip ha ba ka Bible ka ongkum ni sam chi spa lai khundai do khot ba khat reu ka hu ingi ka ongkum ni skap an pun puli nam ta jongi lang baro ki khmat jong me ki layo i ki tanrai bompat long dur jonga bat haka kitab jong me la tho e ki khot met jonga baro ye ki la thau dur ya ki haka sngi la ka sngi kabampat long kalaway ka haba empat ladon kaway naki sa sisi ngan pule gitu kijiba betul bentar gitu haka kitab jome la tho ya kita khot met jengi baro ngitip bangabat mangilat hau blai baka jingdei jongabat jongi kumalai kren kadon jinge dei bat ublai andai ke ka baja kalong kani ba pedeng kata ka jinglong jong blai unong tho jong ka jing jongi bolong u tho lani unong tho ya ka jing jongabat jongi gombolong yu adam ba ka ka per eden ublai ula tho ya ka jing jong ki man la ka singi uang kata bi de ban lek kum ta ko la umta lek kum ta ulong unong tho ula ay ki ya ka jing thmu jong ka jing ka jong u halor adam ba ke handai ke baja kalong hapadeng kata ka jinglong jingman joki ngitip ha baka pop kalawan bakala tuklar bakala penkul ma ya kata ka khana hi baro kawai bakata ka khana ka long nama kata ka khana ka ban lemwer ka khana ka bam igandur rondan ka khana ka bala kulma shibon handai ha kata ka jing isn ke jong blai uji su anga sha te ngan let yang sasi ngan pen bahai kata ka khana ngan long biang unong tho ya ka khana jong tei jong tei ka priu jong thiu priu ngan leit long biang unong tho ya ka khana jong ki badai hang tau Jisu wan wang ngawan kum Emmanuel hapadeng mansa bat phi hapadeng kata ka jingwan jong Jisu apa yang kata ka jinglong ka jingya jengi habau Jisu lawan ban thau pat engi ya kata ka khana ka ka bang kwa ban ong ka ni ka singi kalong habang ilaya Shem bat u menen ka singi ngakwa ban ong ka benta ka ba ar da dei bangin jam kalong ban IT biang saji sen yo khulom ba u Jisu un tho ya ka khana jong ka jing ka jonga bat ka jongi ong ka nong ruai ka Kathy Nicole bat u Big Daddy Viv if ya kata ka jingruai ka baki jingruai God is in the story ki kintin jo ka jingruai ki ongkum ni balek sia kata ka khana ka ba nipat yo ai jaka yo to Emmanuel ha ka jing ka jonga ba jingi yo le si ki khana jo ka jing jonga haduk menne menta ba pipet yang pi snap ya ni ka jingkran yo ba ka khana jo ka jing ka jonga ba jingi ki don ki sla kata ka khana ki bala jot ki bala pra ki don ki khana ba ki lemnong ha kata ka khana jo ka jing ka jongi kabaki beliau ki utai te melalui Yesu kathie te melalui Yesu yo don ru ki khana kata ka lennong jong ka jing ka jong aba jongi kabaki utai te bakatai te kila syarem bade hang ta kata ka khana ka ba milong su apre kata ka khana ka baki beliau kila raikut kila bo yo dak full stop orang ka khana jong ka te jong te jongpi lakut hakata ka khana balada mangaban mangi sa sistia na kanika step ni Jisu kata ka khana jong akam ilong kamchu kam ispo tana chu yang Emmanuel ba malawan melalaw nong tho khana ka sam ka thu ingi kata wan ban tho bia nga ingi ka khana jong sa sistia ngan ong pi la bi ai sa sistia yo khulom jong ka khana jong pi nong Jisu Shem long ma me nong tho ya ka khana jong ka jing jong sa sistia kanika kharai ka bala jingai ko tura ngate pa mela thu yang abalong ni andai plan ke jingya lenti jonga harang pet ye li hayit menta ngai i plan kendra kala jingai palat na kate ke pamela thayanga ya kate khana ka pamela panwan dor nam ta jonga bakani ka khana ka jonga ka bangalong menta la kala don ka ta kharai kala dei ka por bat wat pen slam ala dei ka por ka pin ju ong dai Jisu Shem te ta Shem yo khulam tho biang ya ka jing jonga sa si se na kani ka sni ka pamenta
Mak kata jing ai jong apa jong ni yang Jisu akan step bau Jisu un shimbang nu kulam kalong ba yang ong CS Lewis akawe ka kot jong u ka great divorce u ong kom ni bagdan tang atli ki eke la kalong ha manga ba ni ayu ble ban ong try long ka mon jong me ka jing em jong ni ka khana jong ai dan long ka tong ka mon ka tong ka plan ka jong me la ni ong try la biang mewat batai ka jing em jong utrai unong akawe ka puan Piklam ayanga le kat bapimon kasang api perlop id kan ka por ka bangta ukulam pen ay ne amu utu te ukwa te Jisu kwa ulawan khnang uang along iman wang alawan khnang la pi ayo kulam jong pi bon tho sa si sin ban ong long ka mon jome ay da blueprint ga jome ka jing em jonga pen sai thamai jing isne jome man la kasngi Jisu un shim ba ka malarwai ka to ka nong ruai ka wen ka jing ruai ka jong ka ka bang ite pa la fi pet i jing ruai jong ka ga Syapang gajing ruai ka bakaran syapang gajing thau khana ka jong Jisu ya gajing em ka jonga ke gitu ki benta ka ongkom ne baladang ishim mi sa sisien pada ban ayo to kulam chu Jisu ban ong tho ya ka khana ka jonga ong ka ne ka nong ruai ka long ba mang duai chu Jisu ba ong try ka ni ka jing em ka jonga ka jing long jing em jonga ka ye ka sam ka kam jonga te try ka ni ka sla ka ba thali kendra shim ya kulam sa sisien tho ya ka khana jome ha ka ni ka jing em jonga try kani ka pla kani ka kot ka tra kani ka ting tho ka badan ka jing em jonga when not the try ki mitana penong thali ka tho mame ka khana ka jome ka jing em jonga tho mame ka khana jome ha ka jing em jonga bangan ong ye pi aba pila pen pausya ba bi ai bu Jisu tho ka khana jong pi kani ka step ka ba manta ong ye pi ko bola le yu ni ba yang hang ne un le ru ka jing em jong pi Ki ege ba phla bin ong try kani di ka khana jonga semo oi phi ki ege ba thamai kin ja ki ege ba phla ki ba phimla ban mudur lanu ka shudon kaman su ong melawan na mata jonga tho biang se try ka khana jong me ka jing em jonga ai ba uhi un tho e ka khana la da phi don ki jing small wet aga em jo phi don ki pop ki ba pore phi berat yu Jisu chabar phi mi don ban ta ba du ka de ka si ong Jisu wan me se si sen hanga tho biang se try ya ka jing khana jong ka jing em jonga namar balai ha ka ta ka khana ka marwa ki Avalon ya ka jing wa you were there wa ba Jisu dan ka khana ba ru blai dan ka khana jong ka jing em jong ka e ka ba ja ka long u David ha preng ka ta ka jing Kevin ha preng ka ta ka jing kno jong ki kti ban ya le yo Goliath ka e ka ba ja u blai pen shim ne ka kti jong u pen kawat ya ka kti jong u ba du gel u lim ha ka jing em jong Abraham ha ka por ka mo dan dong yo to khun jong u Isa ha ka por ha u blai dan ka khana jong u blai u shim ya ka tari u ay we pat ulang berat balong unong we pat ulang kenya na ka banta jong aba jongi aba la ni ai se si sien pada yo khulon jong ka jing em jong nong Jisu shem ko try angan mat ya ka bor blai ka chame khna ba jing thmu jing em jong a try kan long ya dei dor bat mon jong me ka jing duai jong a kan ka step ko long what let's start la de one show ayo khulom jong ka jing em jong pi sa si sien nama utau bala tip ini bala thau ini kat bangi pat dan ka kepok jong ka keme un thau ka jing em jong ni punyalam pat pensa para ka jing em jong nya bat ini man kasngi pensa sulong atrai ka ni mo de ka jing em ka bala thau yang abat dengi tu khap de ki kamat ini duai bat kat ba phidang khap de ki kamat sai si sen ka ni ka step ka banta ya kumno ki dan ki e ka jing em jong pi ki ba pit ba pi de ko jong blai handai la ka ta la don chi pon ba ki e ki ba tho e ka khana jong ka jing em jong a jong pi pila ai ban tho de ki we pat de ka ta ka khana ka le ikulma ka le isniudor pat kami dan jun mo chu kani ka step fi om Jisu wen kan ni ki e baro pan ma no Jisu wan shu kumba pi lang pada ka jing smoret baro ayo kulam jong ka jing em jong pi un tho biang Jisu sa si siente khnam ba pin la em kat kom ka plan jong tu ngi duai ha ka jing jar jong ka ni ka por ko tra ka pengidang pusan ni ki e baro ta ka dot note ka baret ko tra la da ki khon jom me ko pam ki asngoi ka ni ka jing kran
Kis ngau thu ko trai bekila le pastat palat ngila ngau thu bengila le pastat palat trai ngila kum tho kul ma de jing em ko trai jongi ngila kum tho ko trai ge jing em ngila batai start ko trai ba kala ikul ma kala isni udor ko kendahan ngatrai man ai ngi ge jing shlor ko trai ge step ka matam ong jisu ma biki pop jongi ma biki ting kang ge jongi ma biki jing le start ge jongi ma ko trai bi ide ge jing smol nang ge jongi ngatrai trai ba menyerap ingi ge ni kapor ba ge jing smol kejong ingi syuan ban IT ala di syemi ban ok trai ban unyu kulam jaga jing em jang asisi ngira la kejong kakti ko trai ban ok trai syemi unyu kulam jaga jing em jangi sisi sen tho ma met trai ngaku abagan ni kejing em kejong aga ni kejing em jangi ko trai kan lo kejing em ko kendrat bi de ka balongkat kom kamon bat ka plan kejong me aga jing thmu kejong me ko trai ya rap yang angan mat kejing long ko kejong me ko trai ngan mat sisi sen ko trai ikilenti ke ba melai dalam yang anang ni sukaman ai ko trai bi de ke jing sun e jome ke long thamai na mar kata ha ke jing em jonga man la kasngi na mar ka ni kasngi ngala IT ke jing em jonga ba men tho thamai ha po jongka ni duai kini baro ka ting jisu amen ubleng ker khu ngi se sien na ai ku blei pi nam ta ka jing shlor ke ba pi ai ke jing kot jing mo pi ai kulam jing em ban tho u jisu kasngi ka bab kamen rengkat bu jisu amen